kai primary school nakani ka jengla hapo ka shatre jongko all Meghalaya Primary School Teachers Association AIPTF kila legislation benta de gispangon panis nok tilang but ko all India Primary Teachers Federation AIPTF ha ka jeki padba ha jantar mantar New Delhi ban persha ek jing pentre kamben ya ka teachers eligibility test TET naga benta kinoi kai kat kum karai jong ka yeng bisha ka baha kledo Supreme Court but dawa naka Sorkar Pdeng ban tuklar mardor ya kani but ru ban dawa pentre kambyang ya ka scheme bai ba barim lani all pension scheme OPS naka benta kinoi kai hakari brok away apo ka jengilam u president Babu Deepak Marang but u general secretary Babu FC Shulai kinohi kai na Meghalaya kle shimentalang ha ka dharna ha jantar mantar New Delhi ha ka la siuble arp sautreng unai wing arajarpsan na do kapor posteng beje minstem hado laisteng beje janmin ban pani ka jing persha ya ka rai ka Supreme Court kabla penmi ha ka shitarek unai lor arajarpsan ban betha ya baro kinohi kai primary school baki de ban pass bet ya ka TET hapo arsnam nado bala penmi ya ka rai nakaliang ubabu shulai ulai jingran hakani ka jingeki pai pa jangki noi kai kabla shimentalang digi pho hajar ngot ki noi kai kibla wan nakaleng ki jela kari India digi spangot ki noi kai na khasi jan dia bat karo ki bahab hapo kalama jongka AMPSTA but APSTA kile snok tilang hakani ka dharna hakani ka jingeki baro ki noi kai kiba wan ne ki jela ba pher kila pan pau da ka wei ka sur pan persha jur ya ka rai ka be de bat ka TET bat u babu shulai ula pan pau ba ki nuhi kai na Meghalaya ki kershan ya ka rai jong ka AIPTF ka AIPTF kala dawa na ka Sorkar Pdeng ban tukla mardor da ka ba wanra ka an ha parliament ka ban ai jingshngan ya ka lawai jong ki nuhi kai primary school hakri brok away ka AIPTF kalong ba omla satya ban priang ba kino hikai ki bla don lupa ha ka kam hikai menta de ki post nam ba ken hap pendap yang ya ka titi na marka ni ka debet ban trekam tang ha ba thungkam no hikai ha ki por ban sawan omna ka benta ki bla don lupa ha ka kam la penya ya jingilang do president ki AIPTF akabala don ki nongkran na ki uprightly ki jilla ki bakenthop ye ki general secretary badru unong san an na kabenta ka AIPTF ha Supreme Court ubla batay banya ya ka mukat duma haba banjur man persha ya ka TET bat pentre kambyang ya ka OPS ginoi kai ki bla ong balada ka Sorkar Pdeng kam phai dien ban khmi byang ya ka ni ka mat on pelong da ka jingelum pat ba ka ba he ba Hakhmat ka yeng dor par thawan Sorkar Parliament